Kakten jong blame takasi kalong na Mathias kalong ba Henry kadakot kabalay pulay. Kakten jong blame kabong kumne. Henry pin wat shwa ya ke hima ublay. But iya ka hok jong u. Ti ya ke niki ik ibaro on sa ailang tam habi. Kani kadakot kalong shibanta jong kataka jinge thokana jong ujus kuras halor jong ulu. Hakaba ukran ha ki pajba shpang jong kataka jingpen biang ublay. But ulap punishlu leki ba kimde ban khuslai shipang ka jingdon kam ka ba kongsan jongki kum ka jingbam ka jingdi ki jain bat kwe jisu ula hikaya ki ban penkela ya ki jingprakhat jongki na ki jingkhuslai prathesha ka jingwat ya ki hima uble bat ya ka hokju da ka ba pentikna ya ki ba da ka ba lekumne uble un penbiang lut ya kita ki jingdon kam jongki baru kani ka khot ka penksan ya ka jingdon kam ban bu ya uble hapadeng jong ka jingim jongi bat ban shania hau bat ban sumar ya kiwipat mentangin pai ke e ka ba kane ka ktin ka don ban kren hagni ka jingim ka bang imenta kane ka imlang salang menta hakaba ki bru ki pelik ya ka jimut jongki ban yo ya kata ka jing shngan hakalyang ka pisah ka tengka ka kadran bat kita ka jingjop simet kalong ka basuk bangin ngop ha ki jingbon kam bat ha ki jingdawa bat ki jingkhuslai jong ka jingim ka baman la kasngi kani ka khot kalong kum ka jingpen kan mau ka ba jam Henry ka ba donbor ban pen kraw ya kata ka jingide jongi bat uble halor ki e baro habangi bu nangkong ya ka hima uble bat ya ka hok jong ni pengede ya ka jingim jongi bat ka jingthmu ki jong kajingwat ya ki hima uble kamut ba ngin im ya kata jing im ban penpau ya ka jing i ka hokbat ka jing shisha jung kamut ru bangin plet jimut haki ki banek junom ka batang shipor ban bu dor ya ka jing roy ka kenjaman sem ka jing skaurit bat ka hok haka jaka ban sha penbor haka jing khuslai haka liang kamet ngin nang ban shania ba uble un penbiang ya ki jingdon kam jongi habangi im da ka jinglong bajanai bat ka jingi kane kamut ba ngimtre lane ngim tanshu Henry ka penshlu rengi ban penkela ya ka jing prakhat jongi shaka e ba kongsan shisha bat ban shania ba uble un sumar yangi habangi wat nangkong ayo kani ka khot ka kran ru shapang kata ka jingkwa ka bajeliu tam ka jongi ka jingkwa jongi ya ka jingthmu ka jingsuk bat ka jing pendep da ka ba wat ya ke hima jong uble ngin shem ya ka jing sngo badon jingmut bat ka jing sngo hut ka ba omla ban shem tang hakikam perthai hakaperthai ka badon ka jing ben bor bat kata ka jing yanu jor ka ba man laki por kani ka khot ka ayingi ya kata ka jingsuk bat ka jing sngo skem ya ka jing pendep ka ba khaddu jongi la shem hauble bat ulong ma u ubayene ban pendap ya ki jing don kam jongi bar tungin duai ko ble buk pa jingi ba baneng yarap yangi mangin wat ya ki hima jome halor ki bar hika yangi ban shania haka jing pen biang jome bat ban penlet ya ki jimut jongi haka ba im ya kata ka jing im ban penpau ya kata ka jing it bat ka hok jome to penkan mau yangi ba melong unong penbiang jongi bat uba habangi wat nangkong yame kita ki baro ki ba ni don kam haka jim jongi ki wan haka jaka jongki haka jim jongi yalam yangi haka bangi im nak benta ka ka ba bom yukut ban ya ka ba shatte haka jing khuslai ka batang shipor ya kini ki baro ni pan ni kerpar haka kerteng ka batyang tam jong try bat non penim jong Jesus Christ amen tu ai ba kini ki khot in penslur ye pi ba pen penlet ya ka jimut hagi hima uble mendakas ngin sekendo pi lashai da ki khot ki batamai nak benta ka brom jong ble tu ngin onglang amen